Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ym don ba khot bad ym don ba pyntip ïa nga ba ngan ïa don lang ha ka jingïalang jong ka seng VPP ha kaban pynshai ïa ka nongrim jong ka party ha Sohiong constituency. Bad kumta nga dang long u nongkyrshan ba radbah jong ka seng UDP, ong u Bah Amarsing Kurbah. U Bah Amarsing Kurbah uba dei u nongïalap election uba tbit bha napoh Sohiong constituency. Bad baroh baroh ngi ïa tip shaphang u Bah Amarsing Kurbah bad u dei ruh uba tbit bha ban ïalap election bad kumjuh ruh ban pynphai nia ïa ki nongïalap election hapoh Sohiong constituency. Bad kumjuh ruh wat ïa u Dy CM u Bah Prestone Tynsong ruh, u Bah Amarsing Kurbah um salia, hynrei u pynphai nia beit ha ka jingïalap election hapoh Sohiong constituency. Bad hadien ka jingïalang jong ka seng VPP kaba la long ha Sohiong constituency, baroh baroh kumba ngi ïohi hapoh ki social media, kumba ngi ïohi hapoh ki social media, baroh baroh ki comments shaei jah u Bah Amarsing Kurbah, balei u khlem don lang ha ka jingïalang jong ka seng VPP ha Sohiong constituency, shaei jah u Bah Amarsing Kurbah. Bad na ka liang jong u Bah Amarsing Kurbah u la pynshai bad u la ïathuh ba ym don mano mano ba khot bad ym don mano mano ba pyntip ïa u ban ïa don bynta lem ha ka jingïalang jong ka seng VPP ha Sohiong constituency. Bad kumta na ka liang jong u Bah Amarsing Kurbah u la ong ba nga dang dei u nongkyrshan jong ka seng UDP. Bad kumjuh ruh nga dang shu dep ñion ïa ka shympriah kti bad ka vote jong nga nga la dep ai sha ka seng UDP. Bad kumta baroh 5 snem nga dang long u nongkyrshan ba radbah jong ka seng UDP, ong u Bah Amarsing Kurbah. Ha kajuh ka por ruh na ka liang jong u Bah Amarsing Kurbah u la ong ba ha kato ka sngi ba na ka liang jong ka seng VPP ka la pynlong jingïalang hapoh Sohiong constituency, ma nga ruh nga don meeting bad ki engineer PHE ha kaban ïarap ban pynïoh um na ka bynta ka shnong Rangshken. Khublei shibun.